India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka Ri Syndong Production YouTube channel sa shisien kan sa pynlait paidbah ïa ka music video kaba la kyrteng Ïeit ïa Phi ha ka 25 tarik u Lber 2022 ha ka por 4 baje janmiet ha YouTube channel Ri Syndong Production. Ka jingmut jong kane ka jingrwai Ïeit ïa Phi ka long ba u shynrang u ïeit bha ïa ka samla jong u bad ki kwah ba ka jingïeit jong ki kan neh shirta ban ïashaniah bad ïeit markylliang. Ïa kane ka music video la shim bynta da u Phonder Syiem bad ka Rishisha Mynsong, ïa kaba la rwai da u Joshua Nongshli bad ka Tiptri Maring. Ïa kane ka music la produce da u Bah Precious Umbah bad la direct da u Nicholas Syngkli.